Negsngi ka arpulai terek ujemang arjar arpsau Nagalyang jong kahito Southwest ka Sales District hag jengelam jong working president oba Vietnam nong se kelalek ya kendu ki Dr. Batkinas ki patrai hagani ka CHC mau korwan Nagalyang jong kaseng kelayithu bahagini ki kindiat sngi kelayo ya kejung ujuan ki pajba jong ka Southwest ka Sales badon ki Dr. Batkistaff batrai hangni ki baju kren tok met bat ki kren tak kitin ki bam sngau ya hab ya ki nong pang ki bawen sim dawai na kani ka CHC kilong ro babun na ki nong pang ki red man sim bat ki sngau lung ka man sim kilong ro bun na ki pajba nong song snong jong kani ka than ki duna ha ka jing nang jing stan bat bun na ki dei na ki than nong kandong ha ka ba ki chuan man ka por ban wan sha sumar bat ban sim dawai na kani ka jaka sumar Ilawan ban visit Turki ya kane ka CFC kane kata ka sispa jikia ne hadin bang layo ki katokat ne ki komplain ne ki babun ki patient ne ki nongpan kapor baki wan ne ka ban bandrung lane ban wan wat in sumar na kane ka hospital te layo ka komplain ki babun ba hakapor kamtam ai hakapor ba menmet ba habaki wan rung ti ko emergency ki nongpang ki side lab ya ki nurse ki doktor ba kilong slam bha banwan hangto te anda ba kilawan hangto ro banwan hangto ro ki kren tok met ki nongpang ki kren tok met ki kren di tin bakor ki kren di tin dom te ni na kalian juga sen ni wan ban pek leng ba jo ka por ot ngilap sibun ki to hapo jo ka hostal amar na kalian jong MS ru khang tala na kalian jong NS ru khang tala don nong trai na trai ba kadai na kanika daw ba kini ki ba support jong ki sim ya kata kasen jam ban tren tok met ki nopang te na kalian jongi kaseng ida karpat jur laning ibu ka jing maham ru na penta joki bala dalong ka bala ya na kalian jong ki nos lani ki doktor ki badai ban pek yang ti po emergency lani haki ward ro lani haki OPD ro bahaba kiwan kinong pang kamtam ngi kinong kendong sanilai bun ki babi bun tang ka kitin ro ni sethu ada kila kren da kitin sora ki ni sethu chu tegi ki penmi ki kitin ki bakhor lane ki ba kta ya kita kinong pang ka kiwan ina kalian jongi kung kaseng ibu ka jing maham ngala banong lane ban terpat ki kita badai pek gitu ban sobha ladolong ka bala ki dai ban kren da kitin ka ba jam badai ban kren da kitin ka ba jali joum nang begitu kinong pang kinyo ya kabor jingkot tang na kakitin ro sila ban yo kabor jingkot tesa kawai pat kani ka masay ka ba syai ba nakaliang jungi kung kasen ipha sa ki badai pek po jo ka district jungi bang ilalap menta ya kajing ujor na kinok tray hapo jo kan trup na kinos ki doktor ba ki kwartar kimdon ba kinyo ban syong bansa te babun nakaliang kini kinok tray ki haban sa wai te kalong ka ba hayaki ba kin wan hakano kono kapor ba kinong pang kidon kam po jo kane nakaliang jungi kung kaseng ipha ka masej sa ki badai pek ya kane ka hospital ba ki haban penbiang mardor ya ki jakasa ki kwartar kamtam ya ki doktor ba kinos knang ba kanlo ka basuk na kumta kinong pang ba kinwan habaki don kam kinong ki balak kloy banwan nang ta kani kadai ka message ro sa ka sorkar ka badai ban khmi haka health department ka badai ban khmi ban penbiang ya ka jinok kam nomor habang ilek rung ti hapo mane ngisiam bagidang pun pha ka complain ki pajba ro ngisiam bag lada don kam ban haban pha scanning don kam ban pha x-ray hakani ka hospital kimpat biang na kata kadaw ni da kerpat jur la ni da kerpat jur na kaliang jungi ya ka sorkar ba kan phai khmat lem sya kane ka CSC jongi nomor dai tang kane ka ba syakri na ka benta ka dong ka than ka district hi borokowai khnang ba ki pajba jongi ki dok ki su ki jongi na kane ka than ki jongi ru kinlong ki ba kin dayo sya kata ka ji syakri ka ba janai bha lara kimdon kam su bandalek pen lutsan yala de shahadu santai chelong nomor lada kinong pang ki don kam ban scanning ki hapan mare santai chelong lada ki don kam tang ban x-ray ki hapan mare santai chelong te kalong ka jingdu nong ka ba kraw ba bat ki haban penlu de ka spa ka pheu haja ka ba katu ka bai scanning lada ki ka don hang ne kala dap ki haban ai ka bai kali ban le chidu chelong te na kaliang jongi ka khruo ka ba syai bha na kaliang jongi ka sen ngidah karpat jur ya ka sorkar mikhlaya ka jongi bala dalong ka bala
kan pai khmat no lani kan wan bu mardor no ya ka scanning x-ray hapo jong kaneka hospital nangba kane kalat kan long ka jing ai ka jing sakri ba paka ba nak benda ki nongpang hapo jong kaneka kadong ka thang ka jongi pamose ko ba chai ba nakaliang jongi kum kasen ya ka bakum kito kinong tray hapo jong kaneka sispa jing sia la kalong ya ki staff la kalong ya ki staff nos la ni doktor di badai pek kamtam hiti hapo na kursi ba la dang lat la dang yo kano komplain sa sistem akan mau bah kum kasen ni haban ya jatuh pat kasenja